Kajing pilihan ng kitab Genesis kalanang basaw kung riyo kadukhat kabaningkang hadupanyaw at pupra hadubalay po. U Israel ulami bat baro kat baudon. Baru lapoi ha Beersheba bat ula terwa kajing kenya hau belay jong ukpa jong u Isak. Teu belay ula keren hau Israel ha kajing yu ipau man miet baru ula ong ku Jacob ula ong hangni ngadon. Kum tau la ong ngalong ublay jong ukpa jong pi wat ting balik hiar sa Egypt na ba hangtai ngan sepelong ye pi kajaj ben riu ke bakrau. Ngalai hiar bat pi sa Egypt bat ngan sawan ya lambiang ru ye pi. Bat kaktiu Joseph kan sepen kam iki kmat jong pi. Tu Jacob lami na Beersheba bat ki khun u Israel ki lakiat iu Jacob ukpa jong ki. Ya ki khun red jong ki. Bat ika tengah jong ki hakita ki kali kulai ki bau paro lapha ban ket ye u. Ki lara lut ya ki jingri bat ki mar ki mata ki ba ki layo hari kanan bat ki lalet sa Egypt. U Jacob rengkat bat ki khun ki ksiu jong u baro ki khun senrang jong u bat ki khun senrang jong ki khun senrang jong u rengkat bat u. Ki khun kan thai bat ki khun kan thai jong ki khun senrang jong u. Ya ki khun ki ksiu jong u baro len ulaya lam bat u sa Egypt. Jacob lapha ya u Judah Ashwa jong u shau Joseph. Ba un ya kendu ya u Hagoshen bat ki lawan poi hari Goshen. Teu Joseph lapan kre ya ka kali kulai bat ura let shau ya u Israel ukpa jong u Hagoshen. Teu lapan itu ya di ha u. Bat ulapiam khak ya u narendang udayam shem slam harendang jong u. Teu Israel la ong hau Joseph ngalasuk baniap menta naba ngaliu i ya ka khmat jong pi bat ngatip bapidang im kaktien jong utrai kasam ngabalai pinyo na utrai kawan ngajing pen im ki bahong to shania utrai batule ba kumta pinyo syong hakari bat pinyo bam hakabasuk towat ila kajing sungba utrai ubo ay kajing kwa kadonod jong pi na utrai kawan kajing pen im ya ki bahong utrai kan mau ki sngi jong ki babha kanong kanti jong ki kane junom kenom pen le ran ha ki sngi ki basniu hakapor kanem sniu ken sabam pahu na utrai kawan kajing pen im ya ki bahong kumcha to phet yap nak basniu batole bha kumcha phin la ban im junom na ba di shau trai e ya ka hok bat onom ino ya la ka hok ki boman kin sha pendu jing do jendam bat iki khon jing ki rusniu en pendu nau trai kawan ka jing pen em ya ki bahong anrei nau trai kawan ka jing pen em ki bahong ka kot bas kem jing ki hakapor jenjar utrai wi rap iki bat upelaj bat upen em yaki na ki rusniu na ba ki pedri sha u nau trai kawan ka jing pen em ya ki bahong kajing pulian ay gospel bakut kat kum u Matthews kalenong ka basipo kat kat ka bakhan riu du bar pulai Jisu loong ki apostol jong u hakmi nga pha epi kum kilang brod hapadeng ki suri kum ta tolong ki basian kum ki psen bat ki balului kum ki paro to siar ki breu na ba endon ki ban IT epi sha ki yeng bishar bat kin sempat epi ki sinakok jongki bat phin sa sha patam khmat kileng skor bat ki sim na ka benta jonga ban ai ka saki ya khmat jongki bat ki gentle haba ki tian bishar epi ot kuslai kum no pin kren lani ayu pin ong na baya ka e ka ba pin kren en sa ai happy hakata ka por na mar dei ma phi ki ba kren henry man sim jong pa jong phi ba kren lang ba jong phi un men un IT yalau parasha ka jingyam ba ku pa yalau khun pat ki khun kin yang persha yala ki kimi ki pa bat kin pha penyap ye ki bat en sa isi ap da baro na ka benta ka kerteng jonga henry tau ba yai ne hadu ka bakut un lai im
haba kin le ben ye phi ha ka wei ka shnong to phet no sha ka wei pat na ba shisha nga ong phi phenom la ban poi lut she ki shnong Israel shuwa bu ko nu breu un wan ka gospel jong utrai